Te balei u Raphinha u don ha ka ranking kaba hynriew bad u Ousmane Dembélé u don ha ka ranking kaba nyngkong ban ïaknieh ïa ka Ballon d'Or? Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Ki jingïaknieh ïa ka Ballon d'Or, ki player kiba ïalehkai ha ki club bapher bapher. Lada ngi peit ha ki social media mynta ki paw shai ba u Ousmane Dembélé uba ïalehkai na ka club Paris Saint-Germain uba dei na ka ri France u don ha ka ranking kaba nyngkong bad u Raphinha u don ha ka ranking kaba hynriew. Balei nga ong ban dei u Raphinha uban don ha ka ranking kaba nyngkong? To ngin ïa phai mynta shuwa ïa u Ousmane Dembélé. U Ousmane Dembélé ha baroh mynta u ïoh ban thep 34 gol bad 15 tylli ki assist bad 49 tylli ki total contribution bad 12 tylli ki UCL contribution bad 74 tylli ki successful dribble bad 7.84 ki average ranking. Hynrei u Ousmane Dembélé uba ïalehkai na Paris Saint-Germain u don ha ka ranking kaba nyngkong ban ïoh khur ïa ka trophy jong ka Ballon d'Or 2024-2025. Hynrei u Raphinha u don ha ka ranking kaba hynriew. Watla u la ïalehkai bha mynta ka samoi 2024-2025. 38 tylli ki gol bad 26 tylli ki assist bad 64 tylli ki total contribution bad 22 tylli ki UCL contribution bad 102 ka successful dribble bad ka average rating ka don haduh 8.31. Hynrei une u player jong ka Brazil uba ïalehkai na club Barcelona mynta ban ïaknieh ïa ka Ballon d'Or um don jingkyrmen shuh namar u don ha ka ranking kaba hynriew. Hynrei lada ngi peit ïa kine ki arngut ki player, u Raphinha ha ka jingthep gol u tam haduh saw gol ïa u Ousmane Dembélé bad ïa ka assist u 11 tylli. Ka total contribution u tam haduh 15 tylli bad ha ka successful dribble u tam haduh 30 tylli bad ha ka rating u tam haduh 0.47. Hynrei u Raphinha u don ha ka ranking kaba hynriew. Kumta ngim tip kaei kaban jia, la u Ousmane Dembélé u dei shisha ban ïoh rah. Hynrei ha ki social media ki paw shai ba u Ousmane Dembélé mynta ka samoi u lah ban ïoh rah ïa kane ka Ballon d'Or 2024-2025. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.